Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Ka Eryong kabalawan rengkat bat uslap ha ka Janmit jong ka Sengi Ublay kata ha ka Sautrik ubna yayong arajar arpuway kalayo ban punjulor hadu kumbasantli ay ki yeng ki badan hapo jong ka Senong Pendeng Ray ka Bahap ha West Khasi Hills District. Kini ki santli ki yeng ki balasya punjulor kilong ka yeng jong ka kong Meloris Nongsit ka kong Kilina Maulot kong Drialin Thaba nang tadi ka yeng jong uba Kinsali El Marshiling kibadai na kakentot mau kemawer kat bana kakentot tirit pat ki yeng ki balasya punjulor hakani ka Eryong kilong ka yeng jong ka kong Nelinda Marbanyang bat ka yeng jong ka kong Di Lingkhoy kat kum ka khubor balayo lum layetho bakani ka Eryong kala be kerthep ha ka por kum ba Henry Bije Janmit AA Henry Donbok pat bahagani ka jingjia kamsim ladan satya kanu ka jingmensaw jong ki breu Haka bayidey bat kani ka jingjia haka Sengi ka babot kata haka santrik ubna yayong arajar arpuway nagaliang jong UMLA ka Nongston constituency uba Macmillan Bersat harengkat ka jingsenran lang jong usordar ka Senong Pendeng Ray uba M Marwen kila hiar ban lek jurip ya kini ki Longyeng bat nagaliang jong UMLA ru ulakular ru ba unsa no jingerap sya kini ki lanod